Kani gade Pati CCTV. UMDC Kamaukan Rau Constituency uba Bantai Dor Lingdo yau balaju khot daki babon uba Paidang ulapan pa ba watla umpat rong pen scam syaka seng partai ke batamai ke balatep kum ke People's Democratic Front Henry ulapan pa pat ba kalong ke batikana ba unya khon na kani ke seng partai hake election MLA ke Bansalong House number 1 Arhajar Khatpra Uneu MDC ulaya tu ba on sapentikana ye ke jingrong syaka ni ke seng ha ubna naitung jong unya hiusnam bat kanong rem hi kalong halor ke jingkwa benya trailing ba ke jingkho jingsuba ha ka beidai bat kino ki scheme bat kimat ban kan teu ya karoi kapar ha kani konsumsi nalor kane ula ongro ba ka jingmi jong u na ka seng kongres kalong ba kimat rekam jong ne ka parti hi kilong persya ya ka jing thmu jong u kumunong ilam na ka benta kari ba ka jai ban riau ba paidang ula ongro ba Dr. Mukul songma sngap shu ya ki jing uat ki baret baria wala ka jinge dai hapdeng jong u ba Dr. Mukul kalong ka bayajan namar ka kamsan hima sima amdan uparlok neunong shun ubayai ne Hau Arhajar Khatpra por kadang don mentah tambah long koi kalong kumni ngalada pen pelong ni kajialang bat ki nong kersan kalau yang ayat cakmat nong mentah Arhajar Khatpra tebat kumba pila tip kumba pila ihi bat ngahi kumba ngalada keren ni kot kubor ngap banyat banyalek nak bentah kenika election Arhajar Khatpra kata kadika kabangalarai nak yang jungaban Yele Arhajar kani Arhajar Khatpra ngatrai ka seng de trai filaya smart filaya tip hi trai don kam su ban ya thu tama sulong no officially stang ban rung kai lanu mo nga suong kum ne ni yele na ka PDF kilawan ya kendo ya ngaru ba kilawan ong ru ba ngi kwa IP ba pinile na PDF ngaru ong ngaru ngasngo ngami don lenti na ki ki parti pat kum pau ni jinglong jingman menta ta kwa ta seng ka banang khoi banang subai online na kini kita jing temu jungaban yele na ka seng ka ba ngi don kadang ka jingkarman kan andre nga ledi simet ina keren namar nga iba aka jinga lenti kamtam bay day but ki ba jong Kamagoro constituency ya ka ka bang akular ngala pendap ngala ong ngan ra ya ka jingkala ka bay day ba ka kom trikam kata ka polisi ka batamai ka bay day na ka benta ka long ka syai ka khoi but habashit in polite ya scheme na benta ki nom shong ban kentiu ke development ya tika thang barang dan breng sadin tika tang ada polite ya scheme ar polite trik banai match barok lai krur sigi pai ba nom shong shaki club shaki shnong shaki benta ki bapet ke don benta na benta ban kentiu ya ka konstitusi barok we kata ada ai da ka ba shai da ka ba khoi ka ba ngerap na ka benta ban kentiu ka thang barok ki liang kata kot kum ka bangai keren ka por bangayat ban yele election ngalale repeated syai ba MDC kam de ka kam MLA kam MDC de ka kam ka baret tani wala katar la persyang ban pendap hop kam ki bai de ban kinong shong we de ka jing e chungki Kani gade Pati CCTV.